Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom so po near Fire Brigade Shillong. Uba Johannes Lamari ubalong uwe ni kinong Traymon ngobha uba pau khmat bha lembat ki laingut ki weipat kila syakem ha ki pulit ha ka khatnyo tarik ubanai nailor arajar arpuwei halor ka jingkeno ba kila lech ka jilan Nagaland ban yakendo ye kinong elam jong ka sengking atiar National Socialist Council of Nagalim Nagabenta ban panjing erap ban penkha ya ka seng le no ba thamai hapo ka ni ka jilla Meghalaya Kat kumukurwa bala phado Superintendent of Police ke East Khasi Hills District uba Sylvester Nongtenger ulaong bayaki laingut ki waipat 4 la satya ban penpau kerteng bat susu ula pentip baki pulit kila kem ye kini ki saungut na umyam viewpoint kat baki dang wan pai na Hebron camp jong ke NSCN IM kabadan Hadimapur Yakini ki saungut ki pulit kila register case hapo ka Maulai Police Station bala pengat ru yaki hapo ka section 120B/121/121A but 34 jong ke Indian Penal Code